khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka West Shillong Constituency uba long ruh u Myntri Sorkar u Bah Paul Lyngdoh, haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 7 tarik u Jylliew, halor ka jingïasyriem ka jylla Meghalaya bad ka ri Europe, u la ong ba kum ka jylla Meghalaya ngi long kiba don bok ban don ïa ka mariang kaba itynnad bad ka jingïasyriem bad ka Europe ka long kaba ïajan bha. Na kata ka daw ngi sa ïoh ïa ka nam kum ka Scotland of the East, la bynrap u Bah Paul. U la kren ruh shaphang ka kot kaba la thoh shaphang u David Scott, kaba ong ba u David Scott u la poi sha Nongkhlaw bad ka la pynkynmaw ïa u shaphang ka Scotland. Dei na kata ka daw ba la kheiñ ïa ka Nongkhlaw ba ka ïasyriem bad ka Scotland. U la ïathuh ruh ba ka jingïapher hapdeng ki briew kiba na ka ri Europe bad ki briew ha Meghalaya ka dei ka jinglong bad ruh ha ka kam kaba ngi trei, namar ki dei ki briew kiba trei shitom bad burom ïa ka por. Don bok ba ngi don ïa ka mariang kaba itynnad. Te ka jingïasyriem ka jong ngi bad ki ka ri Europe ka jan bha. Na kata ka daw ngi sa ïoh ïa ka Shillong, Scotland of the East. Te ngi dei ban tip khyndiat ïa ka history ruh. Namar ba ka don ka kot ba thoh u Major A. White, The Memoirs of David Scott. Katkum kata ka kot, u David Scott u la poi sha Nongkhlaw, bad une u Mister White u thoh hangto ba ka Nongkhlaw ka pynkynmaw ïa u ïa ka Scotland. Te kata ka dei ka kumno ba suki suki ïa kata ka juk ka concept jong ki ba ka Nongkhlaw ka long ka syriem ïa ka Scotland, ka sa poi ba ynda ka la long ka Shillong kum ka capital. Ngi sa khot Shillong, Scotland of the East. Te ka don shibun bha ka jingïasyriem, ka suiñ bneng ka jong ki, ki lum ka jong ki, ka shu long ba ki height, ka height ka jong ki ka long, jong ki Alps ka long bun shah ïa ka jong ki lum Shillong jong ngi, bad ki ïoh noh da ka snow, da ka ïoh, ngi ïoh da u slap. Te hynrei kaba jingïapher kaba kham khraw hi ka dei ka attitude jong ki briew. Ki briew ki dei kiba trei shitom, ki Swiss watch ba ki shna, ka pynthikna ba ki briew ki burom ïa ka por. Kim ïa bun ktien than kum ngi ban shong meeting 4 kynta ïa ka kam kaba lah ban kren ha ka 40 minit. Bad ki kham long positive minded shibun. Nga i ba ngi ha ka jingshisha ngi la dei ka jaitbynriew kaba la evolve bad kaba la develop bha kum Khasi. Te hynrei kane ka generation kaba mynta, kane ka generation ka jong ngi kaba mynta kan hap ban develop, ban kiew ka rukom pyrkhat. Namar ngi la sei ïa ki briew ha ki 70s, ngi la sei ïa ki briew kum jong Bah G. G. Swell, ngi la sei ïa ki briew kum jong Doctor Radhaman Singh Lyngdoh. Te mynta ngi la nang hiar kata kaba ngi la bun than ka jingsngew bad duna palat ka jingpyrkhat. Kata ka dei kawei kaba ngin hap ban kylla. Tang ba ngi lyngkot ka rynïeng, ngim donkam ban lyngkot ka jingpyrkhat. Mo? Te ai ba haba ngi lyngkot ka rynïeng to ngin pynjrong pat ïa ka bor pyrkhat ka jong ngi.